kohan men ko para ha u Jesus Christ ha kene ka ngi yo sngau ka gospel na ka gospel jong Lukas kalau nong kebahan reu du khat ar hadu khat khandai menta ka sngi u Jesus kren hanga badai phi neu ya thu yang abadai phi chapang ka jingjit jung u ya ki apostol ngi yo i bau Jesus haman kapor haman kateng ngi yo i bau lekiu hajrong ulum hajaka bakanja banduai usai lej banduai man kapor namaru tibba klem ka jing duai ha ka commission ka jing u ha ka jing em ka jing u umla ban pandep lengba ka jing duai ka jing u yo ka bor u yo ka jing klan unang yo chu kata ka jingnang ka jing stat ka bau bleu pa ula a hi u den mata ka dau man kapor man ka teng ngiyo i bau jisu ulej sajaka bajarjar sha ka bakanja banyak ren badu bleu pa ju langba ki jing duai bad haba ule ne usim kanu ka decision ne ka kam ka bakrau ha ka jing em ka jung u jisu u duai shwa bad kumjuro menta ka gospel ngiyos ngeo bo jisu lech sajaka bakanja upan kre yalade ha ka jing duai jung u hadin kata ujit ya ki apostol ki jung u khot ya gitu ki khat arngot ki apostol na padeng babun ba ki senran ki babod u namaru tip baleng ba ka jing duai bar ha ki jing duai u pan ka jing yarap na ublei ukpa upan ka jing yarap na ublei ukpa leng ba ki jing duai ki jing u bad ha ki jing duai ki jing u UIT yala ka jong kamon ha kamon jong ublei ukpa den mata kadau ha kane kasngi ningkong ne shape mangi iwe paiwe ki khon Kristen Catholic mangi ki balong Kristen lakat kene kisnam hato ngi but na em ya kane kaba ujisu ulahi kai ya kaba ujisu hi dalade ulapan i yang abade phi hato sisa mangama phi ngilong kita ki beriu ki basit raham ha ka jing duai jungi ujisu man kapor ulej sajaka bakanja sajrong ulum banduai duai namar ba u wat upan ka jing yarap na ublei ukpa kamta me giong ha baule ya kano ka kam radba ha ka jing em ka jungu upan ka jing shai na ublei ukpa upan ka jing yarap na ublei ukpa wat ya kamon ka jong ublei ukpa jungu baru IT ya lade kat ka baudon IT hakamon jong ublei ukpa hato mangama phi ngibut na em ya kane ka jing hikai ka bau jisu lai kai habangi pe ya la ka jong ka jing em ko hanmen ko para ngipat ngibu jingai na ka jing duai ka bau jisu lai kai ngi balai namar ba ngim snuthu kamod ayu ka jing duai namar ngiting ban IT yalade ngi snyo benut ban IT ya kamon ka junga ya ka jingkwa ka junga ha ublei kupa lada ngi lej ban duai klempep ublei kupa u khot yang abade pi bangin klet no yalade bat bangin shim ya kata kamon jong ublei kupa den mata kadau bamangi ngi bu jingai yalade na ki jing duai den mata kadau bamangi ngi bu jingai yalade na ki kam jong ka balang den mata kadau bamanga mapi ngi bu jingai yalade na ki kam ki babha ka ba ujisu ulahi kai yangi ya ka ba ujisu daladehi ulapan i yangi ya ka ba ujisu ula khot yangi bangin le den mata kadau ha gane kasngi nengkong ne shape ka point ke badangkong ka bau jisu khot yang abade phi ko hanmen ko para bangi de ken ban lech hakmat ujisu hakmat ublei bangin penlech por ha gijing duai jungi bangin penlech por ha gijing snap jungi ya ka ktin ke jong trai namar ba lengba gijing duai gijingi ngiyo sngew ya kasur ya kamon ka bau bleu kupa ula mang la bu na ka benta jungi
ban ha ke jing duai ngin sayo bor ban im ya ka ne ka jing im jongi kum ki khon ki jung u to ken ngin but ya ka ne ka nuksa ka bau jisu hi dalade upan i hanga pada phi ha ka ne ka sngi lengba ka ne ka jing pule lengba ka gospel ka bangi li osngeu kabar pat hadin ka jing duai ke jungu ngiyo i bau jisu u khot ya barok ki senran ke jungu bat ujit kerpang khat arngut habangi pe Shapang kitoki khat arngut ki apostol lene ya ka jing im ke jungki ngiyo i ba ki apostol ki don kata ka jinglong ka ba pher u Petrus u Andreas u Yohanes u Philip Bartholomew baro khat arngut ki don ka jinglong ba pher kim don ka ju ka jinglong Henry ki don ka jinglong ka ba pher Henry what happening ka ne ka jinglong ka ba pher jungki u Jisu khode ki tang na ka banta ka we ka daw kata ka dei ka commission ban pen priang ban bena ya ka gospel ka jong utrai ha ki we pat ki jai ben riu ha setelah ka perthei kane ka bau Jisu ula ai hanga bada phiru kumju ula khot yangi bangin long ki apostol bangin long ki senran ke jungu bangin lej setelah ka perthei ban pen baptisma ki we ban yelap ya ka gospel ka jong utrai kane ka ba Jisu ula khot yangi kumju habangi pe ya ka jing em jong kito ki apostol ki jungu ki wan na ki long ying ki long sam ba pher na ki snong ki ba pher kumang yo nga ktinang we ki don kata ka background ka ba pher kim wan na ka ju ka background Henry walada ki wan na ka judge na ka background ka ba pher u Jisu u ai ki tang ka we u ai ki tang ka we kata ka dai ka jingai hau ka jing shania hau walada ngi don ka jing ya pher ngiru ngi wan na ka ying ka sam ka ba pher ngi wan yo le se na ka snong ka ba pher na ka jai ben reu ka ba pher ngi ngim long ka ju ngi wan na ki background ka ba pher Henry yang ngi baro lada pideu khasi lada pideu khar lada pideu naga ne pideu boy na war ne khanriam ne pu wow jantia Henry utrai u khot yangi bado ai yangi tang ka we kata ka dei ka jingai hau ka jingshania hau kane ka ba u Jisu ulapani lengba kane ka background ba pher jong kine ki apostol nang dapat maki ki khat argot ki apostol ki jungu ki long ki breu ki don kata ka jing sngo ka ba pher kim don ka ju ka jing sngo Henry what happening kane ka jing sngo ba pher jung ki kum ki breu u Jisu u khot ya ki tang na ka banta ka we ka daw kata ka dei ka jing ich ya blei ka jing ich ya ki para breu ka jing ich dei tang ka jing ich wala dang idon ka jing sngo ka ba pher kum ki breu Henry ngi dei bandon tang ka we ka jing sngo kata ka dei ka jing ich ko hanmen ko para ha ka ne ka sngi habamangi ngi pusan shapang kine ki khat arngut ki apostol ki bawan na ki jinglong ba pher ki bawan na ki background ba pher ki badan ka jing sngew la ka jong kam dei ka ju ka jing sngew ka jong ki bat kum juru ki don ka jing don kam ka ba pher Henry utrai u khod yangi tang na ka banta ka we na ka banta ka jing ich jongi yaw blei bat ka jing ich jongi ya ki para breu kane ka ba trai ula khod yangi kumbangi ong hari India Karin dia jungi kumbangi ong aktin pareng mo unity in diversity wala dangi don ka jingya pher wala dangi don shibune ki jaj benriu wala dangi don ki jela ki babun apo gari ka India jungi Henry yang ila khot tang ka we kari kata India bat ngila khot yangi bangin ya tali tang ka we ka yingasam to ken ngin pen menta ha kane ka imlang ka salang ka jungi hato shisha kaneka diversity jungi kapenlong yangi kawai hato shisha kaneka jungi pher jungi kapenlong yangi hakawai ka jung ich to klet kain supang karin dia jungi hanrangin pej ya kabalang Kristan ka jungi hangi baro lakhot balong ki Kristan
wala dang ilong Kristen Katolik, wala dang ilong Presbyterian, ne hakano kanyam, ne ka kunhun balang idon, hato ngilong tangkaway. Kanay kadai kabangi haban keli mantakas ngi. Uturay syem khot enga bangan long uta bopher nakaway kanyam, sakaway kanyam, nakaway ka kunhun balang, sakaway pat ka kunhun balang. Nakaway gejay benrew, sakaway pat gejay benrew, hanrei utrai ukhot ya baro kine ki brew ki badan ka jinglong ka baper badan kata ka jingkwa ka baper kata ka jing kata ka background ka baper ka jing don kam ka baper hanrei tang nak banta kaway kadai ka jing ich jungi yoblei bat ka jing ich ya ki parabro bat kumjuru na ka banta ka borom ka jungu ban penpriang setelah kepertai ya kata ka kubor ke babha ka bau turai ulayengi den mata ka daw ko hanmen ko para hakane ka sngi token ngindem ngon ka kli ka jungi ngiong ba kam dai ka mon ka junga ka turai hanrei ka dai ka mon ka jume kane ka jing em kristan ka junga kane ka jing log kristan junga ka dai na ka banta ban penpriang ya ka kubor ke babha ka ba melai hanga kane kadai ka jing duwai kane kadai ka jing kwa ka jing trang ka jing angnot ka jungi iwei pai wei ha kane ka sngi bad habaro se jing em jungi knang ba baro kane ka jing ya pher knang ba baro kane ka background ka bangidan ne ka bangiwan lane ka jing snow brew jungi lane ka jing kwa ka jing trang jungi kan ya long ka wei kata kadai ha ka jing em kristan ha ka jing em kristan katolik ka jungi en yo Jesus Christ. Shalom la, shalom, amen.